Da ka jingsngew sarong ïa la ka jong ka thaiñ halor ka jingpynbna paidbah u Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla u Conrad Kongkal Sangma ha ka rynsan X ïa ka jingai khublei u Myntri Rangbah Duh ka ri u Shri Narendra Modi ïa u Myntri Rangbah ka Jylla hadien ka jingïoh pdiang ïa ka jingai sngewbha da ki jaiñ ryndia kiba la pynmih na ka jylla na ka shnong Diwon. Ka Kong Jennisha Maiong kaba dei ka Chief Executive Officer ka HID Foundation Shillong, kaba dei ruh ka PhD scholar kaba dei na ka shnong Umden, ka la pynpaw ïa ka jingsngewburom halor ka jingsdang jong ka thaiñ ban don ïa ki riewpawkhmat kiba la lah ban rah ïa ka kyrteng jong ka thaiñ ha ki bynta bapher bapher. Ka jinglah jong ki paidbah ban trei shitom da kaba trei ïa ki kam lajong bad seng kam lajong lyngba ki kam trei kti, kat haduh ba ki bor sorkar ki la ithuh ïa ka jingtrei kti jong ki paidbah ka thaiñ ha ka thaiñ ka wet bad kaba long ni bha, bad la ithuh ruh kum ka Erisil Village bad ïoh ïa ka GI tag. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372726.